Ha kawei na ki jingjia accident kaba la jia mynta ka sngi ha Mukhla, West Jaintia Hills District, arngut ki briew kiba kynthup ïa iwei i hepbrit iba dang 2 snem ka rta ki la khlad noh katba kawei ka longkmie ka la mynsaw jur. Katkum ka jingïathuh ki pulit, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 11:30 baje mynstep ha ka shnong Mukhla, ha kaba kawei ka truck kaba don ïa u registration number UP 76 T 1960 ka la kylla bad ban ïa kawei ka Maruti Eeco kaba don ïa u registration number ML 04 E 0731. La ïathuh ba ha ka por ba kane ka truck ka la kylla bad ban ïa kane ka Maruti Eeco, kane ka truck ka la leit tynrah ruh ïa kawei ka longkmie kaba dang rah ïa iwei i hepbrit katba ki dang ïaid na kane ka surok. Kane ka longkmie kaba la mynsaw ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Soki Sari kaba shong basa ha Lad Mukhla. Ïa kine arngut la pynkit noh mardor sha Norman Tunnel Hospital, Jowai, hynrei haba la poi ha kane ka jaka sumar, ki doktor ki la pyntip ba ine i hepbrit i la khlad. Ïa ka met jong ine i hepbrit la pynrah noh sha Civil Hospital Jowai ban leh ïa ki jingdonkam, bad ïa ka met ba sah la aiti noh sha ki bahaïing. Katba ka longkmie kaba dei ka kmie jong ine i hepbrit ka dang don mynta ha ICU jong ka Norman Tunnel Hospital ban shah sumar. Ha kane ka jingjia, u nongñiah ïa kane ka kali Maruti Eeco kaba la shah ban ha kane ka truck ruh, hadien ba la wan ban sei ïa u, la pynkit noh ïa u sha Civil Hospital Jowai, hynrei une u rangbah ruh u la khlad. Katba u nongñiah kane ka truck u la phet noh na kane ka jaka hadien ba ka jia ka jingjia accident, na ka liang ki pulit ki dang thwet ïa u nongñiah truck bad ban leh ïa kaba donkam.